Hak jingle Indian Super League ka East Bengal Persya ya ka ATK Mohun Bagan. Bat kanega dega jingle badon kamha nagamenta ka ATK Mohun Bagan bukan job kenang bukan yorong sya ka semi final. Bapai sya kanega jingle hak kala step omdon gino gibala apat penki jar. Bat dei hak kala min kata ka minit ka ban riu peu pra ka ATK Mohun Bagan kala yo ban penki jar nengkong lengbau udamjo Norwich. Bat shwa benkut ka jingle kata hak minit ka ba kendai peu ka ATK Mohun Bagan kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengba upetratos. Bat dei leng begini ki ar gol ka ATK Mohun Bagan kala la ban pelim ya ka East Bengal da ar lanot. Bat lese kala ru ban yo rung sya ka semi final. Aga jingle Serie A ka Empoli Persya ya ka Napoli. Haba pai sya ka jingle ka Napoli kala yo ya ka gol banengkong lengba ka ungol haka minit ka ba khatnyaw. Bad haka minit ka ba ar pra lengba o Osimhen ka Napoli kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar. Bad haka kelamit kata haka minit ka ban riu peunyaw lengba ka jingle rap jong ka VAR ka Napoli ka hapan yele kai Tang si peungut hadin bau royo layo priang ya ka red card. Adu bukut ka jingle ka Napoli kala la ban penlim da ar lanot Persya ya ka Empoli. Bad kadang ne akli du jong ka mig ya ka point. Aga jingle Bundesliga ka Dortmund Persya ya ka Hoffenheim. Aba pai sya ka jingle ka Dortmund kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong ka jong ka shwa ban kut ka Kylla step kata ka minit ka ba sau peulai lengba u Julian Bandit. But day lengba ka shigol ka Dortmund kala la ban pelim ya ka Hoffenheim dai way lanot. But lengba ka job ka Dortmund kala kiu sya ka kendan ba kli du jong ka mig ya ken point. Aga jingle Madrid derby ka Real Madrid Persya ya ka ATK Madrid. Aba pai sya ka jingle haka Kylla step omdon ki bala ban penki jar bad haka Kylla min kata haka minit ka ban riu peu sau ka ATK Madrid ka hapan ile kai Tang si peungut adin bo Korea ula yo priang ya ka red card bad dei haka minit ka bah nyau peu pra lengba u Jimenez ka ATK Madrid kala yo ban tap ya ka gol penengkong bad ya ka bol lai rapen bu dau Griezmann bad shwa ban kut ka jingle kata haka minit ka ba pra peu san ka Real Madrid kala yo ban tap ya ka gol pen ya kai lengba u Alvaro bad ya ka bol lai rapen bu dau Luka Modric. Adu bukut ka jingle baro arteli ki kai da marshi gol. Aga jingle English Premier League ka Bournemouth Persya ya ka Manchester City. Aba pai sya ka jingle ka Manchester City kala yo ban penki jar nengkong tang ka minit ka bakhatsan lengba u Alvarez. Bat haka minit ka ba ar pekundai ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengba u Haaland. Bat ya ka bol lai rapen bu dau Foden. Bat shwa ban kut ka Kylla step ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengba u Foden. Haka Kylla mit kata haka minit ka ba san peway lengba ka ungol ka Manchester yo ya ka gol ka basau. Bat haka minit ka ba pra pewlai lengba u Lerma ka Bournemouth kala yo ban tap ya ka shigol ka jongka haka ni ka jingle bat hadu bukut ka jingle au la ka way haka way pat ka jingle ka Leicester City Persya ya ka Arsenal. Aba pai sya ka jingle haka Kylla step omdon ki bala ban penki jar bat tang marias dang ka Kylla mit kata haka minit ka basau peun ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong haka ni ka jingle lengba u Martinelli bat ya ka bol lai rapen bu dau Trossard bat dei lengba ka ni shigol la penlong ya ka Arsenal ban khur lai point na ka ni jingle bat ya nye akli du jong ka mi ya ken point. Haka jingle Saudi Pro League ka klub u Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persya ya ka Damas FC. Bapai sya ka jingle ka Al Nassr kala yo ya ka penalti tang haka minit ka bakhan riu lengba ka jingle rap jong ka VAR bat ya ka penalti la kan jat dau Cristiano Ronaldo haka minit ka bakhat pra. Bat haka minit ka ba ar peulai Cristiano Ronaldo le yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar haka ni ka jingle bat ya ka bol lai rapen bu dau Al Ghanam. Bat shwa ban kut ka Kylla step kata haka minit ka ba sau peu sau Ronaldo le yo ban tap ya ka gol hat-trick ka jong u haka ni ka jingle bat ka deiru ka hat-trick ka ba ar ka jong u naga ni ka klub.
But day leng bagini ki lai gol jong Ronaldo la penlong ya ka Al Nazar bakan job dan lai la ganot hakan ke jing lai kai. But ban kiu sya ka kerdan ba kli du jong kamij ya ken point.